Kohan men ko para ha u Jesus Christ ha kane kasngi kraw jong kabalang bangirakhe ya kasngi buram jong kamet bat kasnam jong ukres Crispus Christi kabangi ong ngitip baya kane kasngi kraw lasdang dau pop urban ubasau house nam khatar hanre pusau ngaku abon bua khmat jungpi ka we ka jingkele ka e ka jing ai ka ba kraw tam ka ba ukres ulai ha ka balang ka e ka ta ka jing ai ka ba kraw ka ba ukres ulai hanga bada pi we pe we klampep ka jubab ka dei ka eucharis bakhoj ka eucharis bakhoj ka dei ka jing ai ka ba kraw tam ka ba ukres ulai ha ka balang ka bolai hanga bada pi Saka epat kajing ai kabangi kimilanti na kres light nakamet bat kasnam kajungu. Hato don ubriu don kabriu kibalaban ong bangangan ai ya kamet kajunga nakabanta jung pi. Ngan ai ya kasnam kajunga nakabanta jung pi bapindi bapindab bapinbiang ha kajung jung pi bamana kasngi. Hato ime pa jung pi ime pa jungi ki ong ya kane ki ai ya kamet kajungki ka ai kasnam kajungki. Bamanga mapingim don kamsyo bantre ban kta ban pandap ban panbiang ya kajung kajungi ha ye mei pa jungi ki ai ka bormet kajungki ki ai kajung nang kajung start kajungki ki ai tilud kat bakidan nak benta kajunga kajungpi hanrei om kamet om kasnam kajungki kumbau kures ula ai hanrei kures wai yang abade pi ya kamet bat kasnam kajungu bangin yo ya kajung bom jukut hak introduction habas nang ifadari laong tang lada pi bam ya kamet bat kasnam kajunga pin yo ya kajung bom jukut lada ngimbam ya kamet bat kasnam jungu kris nginum yo ya kajung bom jukut ken mau ngi sajong ban ngilatip kajung hikai jong kabalang ba ngilayo banta lepa ya kajung bom jukut habang ilayo pediang ya ga baptisma ya ka sakramen juga baptisma hanrei ko hanmen ko para lada manga mepi ngimbam ya ka met bat kasnam go jong Jesus Christ lada ngama pi ngimilong ka we badu Christ ha ka jong jungi bamala kasngi walada ngilayo pediang ya ga baptisma ro klempep ngila bandu ya ka hima beneng ngila bandu ya ka ta ka jong bom jukut ka ba mangi ngilayo ka jing kular na Christ Den mata gadau kohan men ko para ngila benong baka eucharis kadai kata ka treasure ka bakraw tam ha kajung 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 pi kidai kita ka eucharis kadai kata ka maulanai ka bakraw tam ka bamanga mapi ngimla banyo ha kajung kajungi ngitip ba habau jisu ubu useng ya ka eucharis kadai tang na kawai gadau kabanengkong kadau ka bau jisu la seng labu ya ka eucharis kadai gani kumba ngila pule ha ka gospel jong Matthews kalanong arpo pra arpo hakmi ngan yai don ringkat bat pi hadu bawaino kanai ka pertei ngan don ringkat bat pi ngan yai senran bat pi hadu bawaino kanai ka pertei hadu bekut kanai ka perthei kanai ka bau jisu ong ukwa bandon rengkat bat nga bat pi den mata kadau useng ubu ya ka eucharis hapo ka balang useng ubu ya ka eucharis na ka banta jongi iwei paiwei namar ba ukwa bandon rengkat bat ngi hadu bawai no kajung kajunga kajung pi hadu bawai no kajung kajunga kajung pi na kanai ka perthei bat ngingin peteng ya kata kajung balawe jungi ha ka hima beneng ha kajung bom jukut kanai kadai ka dau ka benengkong ka ba ukris ula seng ulabu ya ka eucharis ha ka balang nang dapat ujisu useng ubu ya kanai ka eucharis hapo ka balang ubu na ka banta junga jung pi na mar ba u kwa ban pan klan ya kajung ben sim junga bajung pi lengba kajung ya long ka wei jungi badu ladangi kwa ban yo ka bor ban le persha ya kajung sneu jong kana ka perthei ladangi kwa boksut yom pernon na kajung jungi
napok aying kasem ka jungi lada manga mapingi kwa bandan kata kabor ban le persya ya kejing snu ya kipop ki bangidan ha kejing em kejungi ngidei ban pediang yau jisu man kapor ngitip ba kat kum kejung hikai jong kabalang uksud uting her ya kito kibriu ki ba pediang ya kayu kres man kapor bat kum juru uksud uting ya kito kibriu kam tame ki breu ki jong oblei ki buan jengo yau jisu man kanek man kapor man keklimat den mata kadau ha kanai kasngi ka bangira khe ya kanai kasngi borom jong kam met bat kasnam jong okres ngi haban keli yala de menta ha kanai klimat ma pi ki bios ngau ya kanai kasur ma pi ki basong hakmat jong kaduan kadupat ka jong ba pi song hakmat ka tabernacle ka ying song ne jong utrai ngi haban keli kanosin ken ngapediang yau kres dah kata ke jing khoi da not kanosin kai ngapediang yau jisu dah ka banga kreb ha ngapan kreb ha yaladi hakaliang kamet hakalang kamen sim hakajing mod kajing perkhat ka junga kanosin kai ngapan khoi ngapan subaya yaladi haswa bangan lei pediang yau kres kanosin king manga habanga yopor ngapen leit por ban song hakmadu jisu kanosin king nga mare hakmadu jisu ban wan jungo yau jisu hakayu kores kanosin ladangi keli ya kena jengkeli ko hanmen ko para nakasispa omdan tang 10% nilai 4% ro bonsin ngingitip pan ngiyo i kumno ngi pediang yau jisu kumno ngiwan hakamas hakayu kres bakhoj wat hapaneng kayu kres ngiwan tang ban pandab rukam namar bakabalang kong ngidei ban burom ya kasngi utrai ngidei ban penyang yu ya kayu kres ngiwan tang ban pandab rukam ya kane den mata kadau ngiwan hanrei dakata ka jingej dakata ka jingkwa ka jingtrang bau jisu unwan hakadanut ka jenga habawan hakadanut ke jenga habawan song rengkat banga ngangan yo ka bor ban le persai kana ke jing sneu omdan kum kata ngiwan pediang yo jisu rengkat ka pop ka jungi ngiwan pediang yo jisu klam dapan kre yalade ngi pediang ya kayu keres klam dapuson ya kiktin ke bautrai ula kren klam dapuson ya la ka jong ka jing duna ya la ka jong ka jing im habangi pediang ya kayu keres habangi wan ban pediang yu jisu klam dapan kre klam da don ka jing puson ya la ka jong ka jing im klam da puson ya ka jing kran ka jing jisu ya ka jing puson ka bau jisu wai ko hanmen ko para ngi nom yo ka bor ngi nom yo ka jing klan ngi nom yo kata ka jing e ha ka jing em ka jing ha ka jing pi lada manga ma pi ngi kwa ban yo kata ka bor ka sor lada ngi kwa ban yo ya kata ka jing klan ngidei ban pusan ngidei ban pen kreb haya lade kalong ke bos nusi shisha haka jela ka jungi kamtame haka rikasi jungi omdei bangatau yole si piong uneu lengdo ula kren palat yole si uang ba pi ula tau kamdei ka jing shisha ngiwan haka mas ke bakut ngiwan pediang yu jisu rengkat kijing bam hasentur rengkat ukwai hasentur kanongon ngi penkuj bahaya la ka jong kesentur haswa bangin pediang yu jisu komno ken ngilaban pediang yau belei jungi yau nong sispau nong penim jungi bado ukwai hasentur habang iwan sa kajinga sang hang ni habang ilay hakino gino gijaka kadai kajing sisa teng mangi kiling do habang ai ya kamet jong jisu hakasentur jong kipaj kijongi hakikun kijungu ngis ngeu long pop ngis ngeu ban kabrep ki kmat namar ngio i dang don ukwai dang don ki benta jong kwai hap uthalik hakaktin kijungi ngilus ngeu long pop mangi ko hanmen ko para kanai ka jing khot ka jong jisu ha kanai ka sngi bangira khe ya kanai ka sngi buram ngi dei ban pusan ngi dei ban pen kreb haya la de om dei tang bang phong da ke jan ka bathamai om dei tang banga ngasat bha yus nyu ngasum bha ngabata bha ya la ke jong ki khmat ya ke sentur em henry
pen khoi bha ya ka tin pen khoi bha ya ka thalej pen khoi bha ya ki pop ki sang ki jongi ngong sa chisin la dangi penyang yo Kris lengba ka pop ha ka jingdon jong ka pop habangi penyang yo Kris klam da pen kre bha ya la de klam da puson bha ya la de klam da don ka jing snutho ya ka jingdon jong Jesu ha ka yo Kris penban kawan ra jing tim yang abade pi penban kawan ra jing saja yang abade pi namar ngi peni ka jing bom nyokor jongi ya ka jing don jong Jesu ha ka Eucharist habangi pe ya ka history jong ki kampalabaro ka bau Jesu ule ha lengba ka Eucharist dei tang na ka daw ba kibriu kimdon ka jing burom ya ka Eucharist dei namar ba kibriu la ne kilengdo ne kiruniam ne kipai ke jong blei kimdon ka jing shania ya ka jing don jong Jesu ha ka Eucharist tang na ka ne ka daw ba bonu Jesu pen pau ya la de ha ka Eucharist hoi don ka por ka bo Jesu pen pau ya la di haba mangadon ka jing bom shania haba ngadon ka jing atatino pen pau ya la di ha ka Eucharist han rewat kemilen ti bau Kris bau Jesu le kampalana ka banta junga jung pi ha ka juk haman ka por haman ka klimat han rei habang sachisin ngong haba mangingi penyang yo Jesu da ka jing bom nyeu kor junga ka jung pi ngin sayo ka jing tim ngin sayo ka jing pen saja den mata ka daw ko han men ko para sachisin nga khot nga were pi ha ka ne ka sngi token ngin penyang yo Jesu da ka ta ka jing ngai ngin pedang yo Jesu da kata ka jing nyu kor jengi bau dayu blei bau nei dong penem jengi bau dan sisa ha ka Eucharist ngiti ba ko han men ko para habangi pedang ya ka Eucharist ba khoj utrai u ai ngi ka jing em ka ba kham slam utrai u pen klan ya ka jing em ben sim jenga ba jing pi habang ong upen klan ya ka upen jalan ya ka jing em ka jung pi om dei ya ka jing em jong kamet jonga kamet jung pi kan em kumbas nyopo prapos nem palat om palat ya kata hanrei upen jalan ya kata ka jing klan jong kamen sim jongi kat bang gedang em ha kana ka perthai wala da pi don hapaning ka jing wala da pi yo mat ha ka jing pang ka jing shitom ka jing snusi ka jing snodiaw ka jing em ka jing pi habangi pedang yo Jesu man kapor ngidang don kata ka jing jalan ha ka jing em men sim jungi ka jing em men sim jungi kanang klan wala dangi yo mat kita ka jing sisa habangi pedang yo Jesu ya ka met bat ka senam ka jing ko han men ko para ka penjalan ka pen klan ka aibor ya ka jing em men sim jungi ngiti bro baka Eucharist kadai kadak kashin ka ba ukris ukwa ban penpau ya ka jing it ka ba khrau ka jing na ka banta jonga ba jong pi upen pau ya kata ka jing it ka jing yang aba de pi ha ka no kurkom da ka ba wan rung ha ka danot ka jonga ka jong pi da ka ba wan ha ka jing long do ka jing long snam ka jonga ka jong pi saka ipat ka jing it ka bangi kwa saka ipat ka jing it ka bangi thrang saka epat ka jing ka bangi wat lai no ka ne ka jing wan ka jong ublei ha ka jing em ka jonga ka jong pi ka ne ka jing wan ka jong Jesu lang ba ka Eucharist ha ka met bat ka snam ka jonga ka jong pi ka de ka jing it ka ba khrau ka jong habangi layo pedang ya ka ne ka jing it ha ka danot ka jonga ka jong pi habangi layo pedang ya ka ne ka jing don ka jong Jesu ha ka jing long do ka jing long snam ka jonga ka jong pi ko han men ko para ka khot ka nyang aba de piru bangin ai ya ka ne ka jing it ha ki wei pat bangin sam ya ka ne ka jing it ha ki wei pat bangin peniar ya ka ne ka jing it ha ki wei pat bon sin habangi wan ha kamas ka bakhoj kamas ka bakhoj ka kut no tang ngimi no na ka ne ka ying mane kan mau ka ktin ka bakhade ulung do wang khilai suk shakri i yotrai da ka jing i jung pi mar ka liang da ka jing imba bha jung pi ko han men ko para kamas kamkut habau lung do wang khilai suk kamas kalawai kamkut han rei kanang yai peteng yang aba de pi bangin penpau ya kata ka jing don jong Jesu ha ka jing em jongi bangin nang penyar bangin nang penroy bangin nang ai kata ka jing it ka bau Kris ulai yangi
haba wan rung hakadanut ka junga ka jungpi ngiti bau Jisu haba uterwa ya kamas ka bakut ne ka Eucharis ka badangkong rengkat bagi apostol ke jungu kumbangi osngeu ha ka gospel bamenta ka sngi kajing kenya ka jungu kajing terwa jungu ya ka Eucharis ka badangkong ha ka to ka kamera ka bahaneng kamkut hang to hanrei nang to ulet kiu shaulum olip banduai badus dang ban play ala ka jong kasnam nadu ulum olip usdang ban play ala ka jong kasnam nadu ulum olip kampat kot haulum olip hanrei hakasngi ke babut u play ala ka jong kasnam da ka bau kit ya gading pna da ka bau yap halor gading pna kan mau kamas ka banengkong ka Eucharis ka banengkong ka bau Jisu trua ha ka to ka kamra neng kamkut hang to hanrei kapteng haulum olip bad kapteng hadu lum kalbari bad hadu lum kalbari kapun kap upun kut uka klem kut kamdan jingkut ya kamas ka bakhoj kamdan jingkut kamas ka bakhoj ka ba u Jisu trua kumju ko hanmen ko para habang iwan ha kamas ka bakhoj ngidei bandon ka nega jingsku tu kamas kamkut ha kapor ke bauling do lane ha ka to khlimat ke baulung dong khilai suk kamas kalawai kamdai tang to khilai suk kamas kalawai hen riwang khilai syakri I yaw trai da ke jing babaha jung phi da ke jing I jung phi mar kaliang kan mau kumbau Jisu u klempen kut ya kamas ke bakhut ke jung u ngiru ko han men ko para ngimdei ken badong ba kamas ke bakhut ke lakot haba ngimi no na kane ke ying khut ying kentang hanrei kanang desu ban peteng ha ka jing em jungi baman la kasngi ha ka jing em jungi baman la ka kenta ha ka jing em ka jungi ke baman la ka klimat baman la ka por haman ka por ke bangi pej haman ka por ke bangi ya ki para breu jungi ngidei ban ong ba kadai ke benta jong kamas ha banga kren ya ki para breu kadai ke benta jong kamas ha ka banga ya rap nga kersan ki we kadai ke benta jong kamas ladang ngidon kene ke jingis ngutu ko hanmen ko para ngila banong ngidon sisa kata ke jingej hau Jisu ngidon sisa kata ke jingej ha ka jingdon jong Jisu Kris ha ka Eucharis bakhoj ko hanmen ko para de mata kadau ha kene ke sngi token nginya duai token nya kerpan dio trai bau trai unang ai bor susu yangi bangin la ban pan kre ya lade pan krek ya lade haman kapor haman kasin kabangiwan manterwa ya ka Eucharis haman kasin haman ka klemat bangi pediang ya ka Eucharis habangi pediang ya met berkasnam jung Jisu nginong ba Kris ko Jisu ai bor yenga bangala ban peteng ya ka naik kamas ka bukhoj ha ka jung em junga baman la kasngi en yuro yo Jisu Kris